Kajing kublai pi baro kiba page gani ka program gani ka port. Ka Good News TV jongka jeseng samla ki cipi snat sapni. Ka pediang subha ya pi share gani ka program ka gerpang hagwede bat gani ka sni. Ya ka mengitip kum ka Reverend Thomas Jones dia. Sispa anyup kundai snem menshwa gani ka sni. Kata ka arpa art jelio kat pras pa sapuwai. Missionary belapha daka World Calvinistic Methodist Foreign Mission Society ulwan yok kejat hagini gilom khasi jantia kebai jongi ringkat bala ke jong ke kurim habangi phai ye ke jing chakri ke jong u kalong shisha ke jing kerku bat ke jing mentoi ke basikat dai na ka menta kuri bat ke jat benri ke jongi la kalong ha ke jing lap ke ketien ke jong ublai bat kham tam ke senyang kaba ula ai hake emlang ke salang bat ke ri hake bede bat ke jing ai ru ke jong u ban penyo yangi ki alfabet khasi daga punan kam da kidak roman kabalang begejela jongi karakhe kerpang ye kum gan gasi ya kaban ken mau ya gani ka senyang kabau ni missionary ula ai hapdeng jongi bada gani ka por kom sibenta jong gani ka jing rakhe ye gani ka sngi nagaliang jong ka Good News ngi walam sapi ye ka jing ruai jing ekran jing fliu jing mot hagwedei bat ka senyang ka bau ni uru krau ula le ye ka rui ka bai ka jongi tia shwa bangin poi sigini ki benta baro tungi lek hau play jing duai tungi duai nyai ngoi mi au play bokpa jing ba peneng na ka benta ni ka por ka pela pat yangi baleng ba gani ka sngi ka bekerpang ya bangin ken mau ya ka jing man yu kejat ka jong shakri jong me usahab Thomas Jones hagani ka rui ka bai ka jongi ya ban la ya ban ra ya gospel bat kham tam au play lingba ki jing shakri ki jong u ki bola ai la penyo ro yangi au play ya ki dak alphabet dak benen kam ya ki dak roman ka bolong dai cha au play ki jingkit khu ka bakraw ya ka rui ka bai ki jongi ya ki jaj ben rio khasi jantia ki jongi baginang la au play ya ka ben kiu na ko ka por cha ko ka por ha ka jing nang ki jing start ki jongi idon ha ka por au play ya ka program ka kirpang ha bangin yo ya ka ban rakhi ka sngi ban ngai scam au play ya ka ba mi man kat ya ka ban tabaro ya ka ban sayo ban pendap sim au play ni jing dwai ka jongi ha ka jong ji sungi pan amen kibriu ha ni lom khasi jaintia ba jongi kilong kibriu ki ba e ha ya ki surging ruai la ni ki sutanat ha ka ruai ka siau bat ka put ka tem ba ka ni ka poru ha chwa bangin yo ya ka greetings la ni ki jing ai kublai na i Reverend JS Lingdo i balong u moderator jong khasi jantia Presbyterian Assembly ni sotanat sibon banagaliang jong iba shan renja bat ki parlok jong i kidoni ban ai ki jing ruai kerpang hak bakum ken gasni te ni ka por inyo snow ya ki jing ruai ka kerpang naki Shadow
kaktin kasih banyak kaktin kabapaka. Ka arfu artarik jeli arajar arfu kalong kesngi bangiraki kan mau ya kecing wan yu kejat jong u Reverend Thomas Jones hanong Australia ubolong unong mai lenti jong kecing mission ke balang community wheels ban wan ai ya ujing shai jong kecing im sha kanika rikasi bajantia jongi ngayeng akan ikapor dak pas ngungu buram ya Reverend Thomas Jones usyakri ujong blay ulang uwe nakirat ba jing mission hakan ikari kasi bajantia jongi ikan mau ya kajing ai tilut yang kajing im kajong u kajing im kebalap ha yaladi hadu kisngi kibak haddu ngiyu iru ya kajing iit kajong u ya lau jong unong penim ulamat hala kajong kemensim bat da kajing iit ke ulamat ulawan ra ya ke kubor ke bapa na ke benta jongi kajing tre kajong u habangi puli ya ke history isngo buram nomor udan kajing i ya ki khasi badula le sibun ki na ka benta jongi ulawan ra ru ya kajing kala ki bun rukom ha ka tre ka kta bat ulale khamtam ha ka bolawan ra ya ki dak puli abi kedi pengilat New yu bolong ukpa jongki alfabet khasi. Ki khasi bat jantia. Hagini kisngi menta keleran kat bor, keleran kat kerdan. Bat ki wepat ki jaj benriu. Hari India bat wada ka pertehi namar ke jingtrei sitom ke jongu. Bat ngenem la ban kelet. Yau Thomas Jones kum kari khasi bat jantia jongi to hagan ka por pat ngin yo ya ka jinga kren ka jinga pli jingmot halor ka phang ka ktin khasi ha ka kren ka khana ka tho ka tar nadu bla yo alphabet hadu kini kisngi ki bomta pat ngi pen pau ka jing kemen na ka mata kini ki rangba i kong ki bla light por na mata ni ka por i Babu Profesor SS Majau, Pastor Reverend Dr. Belate Nongbri, baik kong Island T Nongbri. Tesai sen ngi pediang sobha ya pi, bapi la pediang yang ni kejengkot kejongi kum nakalian jong ke Good News TV, ya ka banyo ya banya te banya selok banya play jumot hagbede bat kan kapang. Te ni kapor ga ko aban bu cha ka hagbede bi pastor kum u Nohikai John Robert Theological Seminary kamtam bagi bat ka church history ngatrai da pila bani thu pastor khandiat khansait hak bidei bat kani ka sngi ka kerpang ya ka ba ngi onge ka Thomas Jones de ya ka ban kan ma ka jong yu kejat ka jong Thomas Jones long balik kani ka sngi ka historical significance ka badon hak bidei bat kani ka sngi ka pelong ya ka ri ka jat ban ri bat ki balang bangin yo ka ban rakhi ka kum kani ka sngi ka Kublai sibun pastor nam tak nika program ya kaba kum kejeng seng sama sinat playa pembet hoj u Reverend Thomas Jones bat ki jingno senyang ni jong u kim dalong syu ki bat mai na ka benta ka balang ka ri bat ka jat ben riu kham tam magini khindet sngi la don sibun ki kot ki jing tho la ka jong ka ktin ka si la ni ka ktin nong wei
ke bang layo ban ya perliu lan ya kren chapang gi jing no senyang ba jong u hoi Thomas Jones u one wheels kum u missionary ya ban yalap ya ka gospel henry ki kam ke ba ule akan ni ri ge jong i la ka long ga ba dei ba ka tho ka tar lan ni ka imlang sa lang la long ka dau ba ya ka ban tei ka ban ri ban pensa ingi kum kajat ban ri kum ni kum bangilong hoi ula long u nakaliang juga balang yo i ya ka significance ya ka dor jong Thomas Jun kum nong bet le nunong sengi ka nong rim ka ban kong ban bet yo sembai jong ka gospel henry ya ka ba dei pat bat kajat ban riu ka we ni ba krau tam ka long ba Thomas Jun su ai hangi yo abi ke di bar uni u abi ke di u ba Thomas Jun su ai ulalong ka dau ba ya ka ban sandur thmai ya ka identity jongi kum ka jai ban riu namar hashuwa jong gani ki jai ban riu ki ba marjan la ka long u bengali la than Bangladesh la ka long u asamia na seneng kila chu khen la chu nyeu yangi kum kita ki khasi jongli la ni ki ri cloud dei tang tu ka po jong Thomas Jun rei hadu ki 1920s ke Assam Sahatia Academy baru presiden jong kaleng bagi jingkren ki babuan kidang don ga jing sunguthu baka ketin kasi kam dei ka language bat kumta don kam hi ba en pensapret daga ketin Assamese hakini ki lum kasi kita don ki project ke baki ki ngadang puli proceeding juga Assam Sahatia Academy kita don dak project baki ong ngim pediang ya ki tribal languages baki dei ki language ki dei tang baki ong ki patois ni ketin yau ketin hat Hani ba Thomas Jun ayo ni abi ke di kam dei tang atiar bangila penang kam hak communications. Hani udai ru atiar u basandur thmai ya ka identity jong gajai ben riu namar ngidan ka jing sngu thu ba ka language leng ka ktien ka dei ka benta pedeng jong ka culture jong ka nu gajai ben riu kalong kum kolong snam kalong kum ubut lum jong nu gajai ben riu. Dia ba ayo ni abi ke di baru penmi useng ka tu ka thok katar uni Thomas Jones uyang yi ban pen ki im yang ni ketien kasi bat ka baule kum ta ula ai ka jing sekri ka ba krau e ka ri be ka jat ben ri ko jing ya ka balanang tei pen scam pat de ki wei ki misri pat kham tam de ki nong thok kot kasi ki ba hadien nolor kata Thomas Jones na ka bayadai pat ba ka imlang sa lang kum bangila ya tip baro na ki babun ki jing thok ka long ba Thomas Jones haba uwan ki ka jaka hakaban kong wan ka banyalap itang gospel kajing sngo khian nam tak ben sim nen daw la don nang ni kajaka bat haba ula bishar je ki jing e ka bagajat ben riu khasi ka ya kendu kadon udon ru kajing sngo thu ka bat mai ba commission jo nga bangadon nang ni kari kalong ru ya ka ban pelaj in kajat ben riu nang kajing sha le ben ha tu ka puan mau don tu hari english ha ka khayi ka pateng shu udon ru kajing sngo khia ba dei ru ban yarap ha ka ba ban initiate tak pi ong economic upliftment bat kumtang itip kumno hikai tu technology kumno ban thangshun kumno bat ibabun ki weipat ki ba ulale bat kajingyap tung Thomas Jones bo poi hadu kajingyap ru kalong ba usim ya ka sinjam ba uyeng ba ka por ba ki sim ki ba kraw bat ki batri tung gajat ben riu ki septing ban sim ya kajingkit kli ban yada ya gari ba gajat ben riu ki ba syak ban ben hagi do li Henry Thomas Jones uyeng marwe banyele persya ka kabor bat naka benta kata ka sinjam ka usim ban yada yang ni gajat ben riu long ma kata ka bos in shar do li kala yang ni ban pen sitom yu hadu ba unhap ban pet ni gari bat ban yap kumut ka jingjap ko Thomas Jones kaya don ka jadai ka bajan bat ka jingjeng ba jung u ban yada yang ni gajat ben riu telah ngi pen syong do ri ka ni ka dikini kam ban ki mati jung Thomas Jones nganget ka ai ba ka balang gale bat ka ai ka ba ka jelah jung me gale gale ban declare ni ka si kum ga Reverend Thomas Jones di nganget bagadon haka kan nongrim ke baskem bat ka bang idei ban le ba kum ka ri gajat ben riu klem ko nu ko jing sngo niam idei ban jeng ya ka ban ai khu ble sia jarmu ya ni ru rong ba ta khu ble sibon ston na banta ketuka jingkran ke jopi to mo ngi longi song thu banta ba ka contribution ke jong Thomas Jones kala long hayu bun ke banta ba ka kraw tam hi nagi contribution jong u la ne ka senyang ke jong u ka dei bat ka habide bat kanika jeng ai ke jong u yo ni u alphabet mo abikd te khendiat namta chukwa ban bu ini yu bu khendiat
tu babu phi kum u mo kum wei ni ki noi kai bat kum juru nong tho plano senyang buan hak bede ber tho katar long kai ka development la ni ka jing ya jo ni ka tin khasi ka jong ina du ka ta ka por ka ba la penyo hangi yo ni alphabet mula ka long ha ka kran ka khana la ni ha ka bede ber tho katar hadu ni kisngi bat kham tam er kum ba mu phi babu phi don kti bha tu ba ide ber ka jing ya ki ban penyo ya ka ban penrung ka tin khasi ha ka it schedule tu long hak bidi betul bentar long ke development kan juga jingat lenti juga ni ka jong senjam ke ba naga liang jong phi bat ka khasi auto society kala yalam kan to khoble sibon nak bentar ni ka program hang ni ka por komba phela penbek Thomas Jones ulawan bek sekajai penriu but kung magalayos ng una ka jinglam prang ka jong pastor menta. Thomas Jones ula sing nong rim ya ka tho ka tar ka jongi hakiru kom ki ba per kawe lawan ong da ka jingpli ya ki lightly ki school ki banang kong ka ni ka ri ki jongi kato kalayalam ya ki khamat ya ki jingmot jing perhat bad ya ki kti ki jong Thomas Jones sa katho katar bad hakaliang jong katho katar nilayo i laban ong ka jing sedang ka baneng ko kalong ka dur jong ka translation bad ka translation kalawan hakari ki jongi takimat ki jong Thomas Jones lengba jong ka Bible laban ong laseng nong rim mi ka tho katar neng kong halo rumo nong rim jong ka Bible yo kitu ki kitab kila ni ki jing tar jong Thomas Jones nadu ka gospel mati nang ta ki jing duai try gitu lopen mi anu ko por ke jong kalayat nang ta lopen mi sa gitu ki jing ruai ke baneng kong toru kalayat tengila ban ong ba lasdang dekat translation pat kawan kadur ke jong ke prose kadur jong ke poetry kini ki yat nakapor sa kapor da ka jing tre jong ki wepat ki missionary ki bahadin jong uro nang yoi kaladon ka jing roy ke jing yai chaprang ha kaliang jong ka tho ka tar khasi ki jongi wala da ki don kat to kan ni ki jing deko ha ka jing yade bat ki dak lani ka alphabet ya ka bale se wat hadu mentaru ngidang yoi kidang don hi kat to kan ni ki jing deko ha kaliang jong ki ne ki dak tho ngan su ai nuk sai phi ka jing penrung yo wi kam sim don ha ko por jong Thomas Jones lani eng wi kumba ka pau ka de ka por ke jong Hugh Roberts ubala perchang ban perung neng kong ha ka to ka kot ka dictionary ke jong parula pendon kamro adin aga kramar ke jong nang tang yo iru se ka jing wan mi ke jong eng te ka dei ka jing ya khi jong itu ki rangba ki badin ki bela pelong ya ki nong tho ki badin bakin penrung ya kitu kidak wala ka taru kadon ka jing ya king ki nia ki jutang ki jong ki rangba ban penrung me kitu kidak ladang ipe ka abau modern bare uthoy ka to ka English course and grammar composition ke jong uk badai na kabentak school wat hadu hang toro yawi uklam pedeng updiang ha ka jing tho andre ha ka alphabet ke jong u
menurut bare kamdan ui umdan bat hak jing batai ke jong ung isem wong ui udan ya artli kisawa double sound tikum tahu pendon kam ya ui kum ui hak juga por pat kum eng pale kum ta te hadu kan ke por ko menta yo i walda ka jing roy jong ka tho ka tar ke jong i hakiliang ki ba pher la de kren ni ka prose ni ka poetry ni ka novel ni ka drama ni criticism berkiwai kala roy ba amdei tang kata yo i ru haka linguistic mo kala jam hi sakmat andrei wat la kata ru ngidang don yaki jing ki ba hakmat jongi to ngilayo gani ka singi arfu atrik da ka jing itu ke jong ka sarkar jela ke jongi kum ka singi cuti kalong ke jing kemen ya ka jai ben reu bengala ru ban Timoteo Thomas Jones da kasing cuti baka sarkar kala ai kala bu Henry apa page ya kani ka jing yai linti jong ka tin ke jongi ba ka tho ka tar ke jongi ka sarkar ke jongi kala ai ka to ka resolution ke jong ka ban itu apo jong ka jela kum ka associate official language kalau le ela ka jong ka kamram kalong ka ba ihap ban ai burom ya ka sarkar jela ka jongi hanrei wei pat umau jam basakut hadu menta bar kata kalong ka jing ka ba ngia kendu ha ka jing dei bat ka Sahitya Academy Delhi bat kum juru bat ke parliament namar ba imat don kam yo briu ba khlain bha lani ki nong mi khmat ki ba khlain bha ki jongi ban tit ya ka jingkhang hadalhi bangila ban penrung ya ka tin khasi ki jongi ha ka schedule ka ba fra jong ka riti sancha jong ka ri India te kani kum ka khasi auto society hadu menta ngidang don ha ki singi ki ayom jong ka jing yale ngim pala ban poi se ka thong teng kerment ba daka jing trelang ka jong ki kenhun ki ba pher nadu kenhun yam kenhun balang ki wei ki seng balang rengkat ke khasi auto society rengkat bat ke khasi department hanehu bertuai kwe berkham tam nak liang jong ke sarkar dela ke jongi le se akoi ke singi ngin sapoi se kanika jingjob ban yo ban perung ya ka tin khasi ke jongi ha ka each schedule jong ka riti sensa jong ka India ban kan jo sakawai perkara rieng jong ka tin khasi ki jongi bat ka jing roy jing san jong ka thau ka tar ka jongi ta boleh sibun ubu tu jing kurang ke jong pi long mentan bubu pi ong ba long pi long ba hagwede begini ki alphabet mo kadang ke development mo na ko ka puat te suka aban yu khtiat ki long ke ka bor pat su menta long lada mo kedang don dang mo kedang ki jai ketien ki wei ki jaka ki snong ki ba kini ki alphabet ki badan menta te ban tho long kimia yu mo kum sa te sa mairang mo teng ong snong kim ong ki ong snong menta de mo ki wei ki jaka long hari tu ki benta ki long hakan ur kom la ban penrung biang ki alphabet ke ka bor ka badan bala kai ban penrung la ni ban ka kalau gejing kali kepada kami sungguh tenar ru kakasi auto society nadu kini ki snem berpost snem tu lalik noi kadon ni gejing perkhat ke bakum kata laya keren nak kapor sekapor
hadu mentang idon are politely ki alphabet. But ngan ong pi watang kini are politely ki alphabet ru ngimpat pendon kam hok. Hi. Boy ka we ki jingkali tang yo ek. Ngala tho ha ka we ka sabani jong ka FKGGP ka jing daw arfusan snem jong kang tung la tho. Ngong ladang ngim la ban pen kala ya ka sawa ka jong ek. Namar da ka babu ek kam wan ra ya ka sawa ha ki kentin ki ban sedang ya ka tin kasih ka jong i. Ha ki kentin. U ek la. La ban penon kami habakut. Tang habakut. Kad ba haban sedang ya kentin trikam. Dan lat satya. Bada ketu ka souvenir ngala truang ong deban pen kelai ka sawa ka jong sya ji kumbalong hia ka pareng lane ji badladang ila pen kelai ka sawa ka jong kumta ndala ban pen trikam ka wadu fada bas ha ka dictionary ka jong hinsem wong ek la ban trikam ha ki kentin khasi kabula ban trikam kalong stang haki kentin pareng. Te kum kentin gospel bertuai kentin pareng. Te ngila man penkam. Wong ufada bas kuburi kata, yoi kata. Te henre ban ong yaki kentin kasi kasawa kami hap Bat hadu mentangan ong epi watang haka Bible jong ka balang Presbyterian. Om semla pendon kam hok yau yi bad ueng. Pin lap, pin yo i kata. Watang ya kini gibladon leparu ngi klem la ban pendon kam hok baleng ini perkat susu ban penbun. Ya kini kiwei peti alfabet. Kaktin English juga don tengar pun riu labiang. Arpun riu likat kaktin English kadon alfabet. Bad labiang. Ngan pen i kumno ki penon kam. Pe UN jong ka English. Ubang kasawa kalong kasi. Semyo pa na UN jong ka kasi. Henry pin pe ki kentin namar UN jong ka English udan artli ki sawa. Ka kentin plain. Haka jing siya ka kuda weng. Haka sawa eng. In vain. Kudaw eng. Ten rei kat ki English. Kim sim tau. Alphabet eng. Sahi daw en. Pi. Te laban kedo sibon ki bakum kine kinuksa. Awat nagaktin English. Kidon uju udak. Kidon double sound. Hateng-hateng lifin sangap kalong triple sound. Hadu laisur, laisawami na ujudak. Usi jong ki English, teng umiha kasawa ka jong kasawa ka jong US. Hagi kentin ki paper ki jong ki. Te ngayoi ba day yang ni kum kajaj ban riu ban penbun ya ki alfabet. Kat banang penbun ki alfabet kanang pen kulmar ya ki pateng ki ban sawant. Ban nga ong saikdar mensem snem hang tai motor sia hak arfu atarik ngadan hang to hak seminar to joka district motor sia. Ban nga ong ki boy ki jingkeli kum mafibu mafi. Barang tu ngong sai kedar dai mangi kinong thokot ki balong kinong pen kulmar snong ya ka menta bad ya kala wei ki pateng ki ban sawan de ha ka jing yo i ki jonga om don kam su art politely ki labiang namar kat banginang penbun kat tanginang pen kulmar namar ya kini ki art polai ru ngim sem la pendon kam hok hadu menta
to aku boleh sibun bubu to mene negali yang bubu le thu ndiat mo kan ka jing senyang kam tam wede bagani ka tho ka tar khasiru ka wede niki missionary la bano ti kong mo e bedan apa college bekai college kan long TPE ka je ka wede ki khun samla mo ki khun samla khasi jongi ha ka jimron kam ka jongki ka ktien khasi la ka long ka kren ne ka tho ka tar kum ta te ka EPE kan ha ka jing ka jong phi kan ha ki cakapuli kan to ku bli shibuan sa shisen pat namar ba kum gani karensan ku bedon kamtam ka arfu artarik julio ka bangi ken ma ka jingi ka jat jong sahab Thomas Jones ha bedeng geliur ba ha ka stem khat praspa sa puwe bat da ka jingi ki ba jur ba ban yo ya kan ka sngi kum ka sngi ban ken ma buram ba ban ai ka shuti ngasutana ban sngap nak jingi lampang jong kiri orang ba pastor latei babu majau belong inai kai jonga dia kani di kerensan ke badan kamtam hakum kani kapor layo sngo ki sepang usenyang jong Thomas Jones nilai sngo ru ya ka atiar jong u nyu iya ka man riurang ba jong u katno ba u ya shan lem ya karikasi ba ye jongi hadu bu haban petno ban tiap shashu shakwei pakajaka wada bo labu yo mau nong rim ngis ngo kit ramba kani ka liang ladang ye phai shakani ka benta kuma pipi pastor pila ong mo ka jing benon kami ka tien khasi ngakwa ban phai da ka banga ong ki e kis dang na la rim pe yen ladahi karem pe ka klan ban ngim dan jing arta tien ru ba habakimi na kirim pe yen ki baklan kin mi iru ki brio ki ban iye yela ka jong ka tien haba pila iye pinsanang ban buram dia kini ki sngi ba benta teng ngatharai iba buru inya kubur ya ka bang yu ingi syam jing e ba ngile keren ru bat ke embos ni ola da ka ICSE Camden Alternative English dia balai ba ka embos jongi ka don Alternative English ngan bu e pi tang ka wei ka jing pentip baladon ka wei ka jingja ba ka ta ka jingja ka shisha hapo Sweden kadika kabi na pori khasi kali shongkha bat ka bu no yo lok stai hadien bu khun ulai school kim sha ban shim da ka tien jong ki wei tien kadi ban de ka tien nong me nong pa ki advertise ka post bat ka kabi ka di ban long ka ni hikai ki di ban nang ya ka tien lapha ya ka curriculum shania bat ngala framework syllabus set jingkeli pha shatai bat ka basngo tandat haba ki 1 year unang tiak utau khulung utau khna du unda san dara urola samla rang ba bha ban grani ka tin la jong pi kata ka e ka ba ngimla ban shu ya bread chakendong hangno ka irmat jongi ladangi kren ya ka irmat kren ni kong ka tien ladang abu ang ni da ka wei ka kentien ka ba ka kemi haba ka sneng ka kraw ki kun lada ka sneng da ka ktien nong wei ka sting thau bat nga tharai gini ki kubur ki rudang ba bapidon na kan ka rensan la ka long ha ka banyalap la ni banyak kren banyak hana ka ktien nong wei ka sting ba ka ktien la jong ka kham ngam ka kham chong sbai de nang ta onda ngila nang ban burom ya la ka jong ka tien na la rempei onda ngila mi shabaru nga iba ki khna ki ba start ki de ki ba ie choi la ka jong ka tien la dang hashim ya ka nong munang ni kum u SJ Duncan kum yu DS Kongdop ba de ima Simon iba ong haba ka tien ka em ka jai bedriu ko em ki de kiriu kraw kim de tang kini ki kiriu madan namar kata habang irung hapo ki classroom ru ngihikai ya kata kaju kumdo ban iye ya la ka jong kaktien te ban iye pade la ka jong kaktien ngide mangi ning kong ban long kita ki ban shon sharp la ne ki ta ki nong muna ki baba ngan phai biang sa sisien ka ba sisien ngira ya kren ba hakane ka pori ba Daniel ba sayom wai dang don ngi ong ya ki ngi snousen e habangi pet eki khana jongi kishim Alternative English kio lai po diki ong ba kinong hikai khasi ki khamnam nre ngam shim ba ki khamnam ngashim ba ka ba ki le ka long na ka banta ka ba
namar ngim shim ong ba don ha ko we ka snem ba sngu rempi bo khna unyo ki ong nani uyo highest ya ka kasi ha ki we subject pada uyo da ka pass mark ngong la le ka badai namba ba kiri sapo ka meeting ngong la le ka badai bat utahi bu unda don tangang tie po asam ula de officer ba namar nga sngu ba kadak baban biang ya ke ba ibabu majau ikren ya ke associate official language kadeh lor kui ka kot ka bangang la tho the standardization process of Khasi language kumno ka tien ka wan kumno ka long kumno ka kala tien pedeng ka ba lada pidei na shinu ka snong ibabu na shinu ka snong ngina ka no ka snong ndenge kren da kui ka tien ka bangi so thu lang bal kadeh ka jing penyai ka jong bo blay ba u Thomas Jones unher unyu ka jala sora bat bakata tien pedengkan long tien ka bangi sngu thu lang te dei kata ken ka ba ka dei ka nong mai nong pa ka ba Thomas Jones ula si ya ka nong rim te balei mangi pa dia bula si ya ka nong rim ka bas kem balei pa dia mangi bangim nang ban penyar susu ban nang pas kem susu ngaterwa ya ki kena puli lani ngaterwa ru ningkong ya ki kemi ki pa ngaterwa ningkong ya la dia baka jingkot yaki kemiki pada kaktin nong weru teng kan dia ka pensyong per tapi ka sgo per ha ngalit ya ka we ka jingja ka long yeng long sem ha baka ta ka khun jong ka yeng ka yam ko mei ipa prabna ile pikaya indi I heb bat pi I hanga kumnu mei gan besa kumnu mei gan sneng gan krau may manuban mi bujeli jaka jong pi ngami thu te nga shulet mga yabut paralok ndrenga tuit ko mat pi katanga ong may pi baka ktien yala ka jong ka ktien dei ka kam nes den bar ka kta ya ka bor perkat bar ka baka kta ya ka bor perkat ngila ban penyar ya ka ti kendiat ru ba kum kanong hikai ru ngakwa ban ong ba hakaru kom hikai jongiru ngimdei banju ong ba o baka de ka subject la jong kinang matho ngila baklai kata mo babu teng asis si baban keren ya kane abangi don para Khasi don gi ong pishim Khasi pinne shalu ti ngaju ai ba ya kane ka example ya kane ka nuksa ya ki khna ngong ka ba hadu mentang ong anda pilaya pas sanang perkat ngaju ong ba ya kane ba nakani kerensan ngan ong ya takakentian ngaju ong tat ya ka do ating ir bu ya ka miau haru depai kamut ayu tengah tarai ka dei ka wir ko benta ka ba ngan ailem sya pi pinya perkat lang tat ya ka do ating ir bu ya ka miau haru depai kamut ayu namar rangis dang naki kana kumno la seng ya ki bor perkat naki kana bat kumno kini ki kana ki long ki sembo kiba kensai tam kiba wan pat de hakadur jongga ki dakto bola aido Thomas Jones bat kumnu bat kini ki mi bangi dokumen ni ki dan ngi bu agi jingtho la kalong haki prose ki poetry la da kalong haki novels la da kalong haki drama ngiu iya kata ba ka ba pipuli ya ka de ya ka tu ka kot ka ba thu ka ktien la jong pikam sungtu kamba ngam nge iruban ong balada opsar wa he ani banang bestat la bagyo ngim nang kren Khasi la ai puli kot Khasi ben ngeno ngim nang puli katai ka ba usu so tham la ruai wong ingkong seleng mat ta kublai kong itu ka je jing keren ka jopi ka po ha ka po ha ka bede bat kini ka pilong ka wi yang ka matte long ka don em ko yu ban pelong ki kena te ban pelak ki kena long ban i te yen ka ktien kan don ka no ka lat hatu ka no ka lat ka pala ban laju perkhat la ne da ka no ka lat ban le kan ban pelong i ki bakin so i je kan ka ktien la jong kan ha ka besor hoi kata ketika ka bakam juan deh na maria kan ni ngatarai ka bakat sedang na barabon na du ka tenrai kam tam na ki khana ret na kilapoi shajarong ban pen ie ya kaktien kalong ning kong ban pen sngutu ya ka dor jongka kat bangim pan la ban pen sngutu ya ka dor tingim lai ban pen sngutu ya ta ka jing ie la kalong ha karyam ka ben la kalong ka bam ka sa la kalong ha ka mut ka perkat la kalong ha ka yat ka yeng katangin pen sngutu ya ka ta ka jing kordor jongka ktien
Ondangi lanang ban clay yaki ngatarai de hang taru bakin sesuatu ban kering yaki ya ka jing e ala ka jong ka tien ngiyo ya kita babu ngim don jing ata tien dei haki ge leng hok ti jongi baka khasi department rum taru klala ban pen mi ek PhD scholar ki bala tho ala ka tien a jong to khobli sibun ko tong tai start sai sien pat kwa ban yu longat kanika pi long kanika methodology nika approach ke jong u Thomas Jones kain long kai ka pi lab ya kanika approach jong Thomas Jones ka de commission de long kai pi don ban ai kain sya kanika seki balang ini kisi kain ya kanika approach ke jong u kain pi lab ban yu ki balang ki lab ban board lan ni ban yu kanika approach ke jong u kain hot kum bala ong mene bala ban mene khambiat chakman donga ka spa snem ga ba u Thomas Jones u gamut ketika spa snem ha ka ba ki balang ha ka perthai baro ketika spa snem ga bangi ong ga don ga great awakening lani ga jing KM ban le yalap cha ka perthai baro ga wei the mission movement bilat ga wei na ka theology of mission ha ka por ka long bet ba salvation of the soul gamut ka jing tang ban le ban pen ya ki min sim bet Tewut ya kenika concept of mission kila penyak klat naki biadai bat ki wei pat ki kam ha ka perthai maka mi haur ki si ka kenika rung ka san perkhat ka jongi kum ki balang atau yang kenika kam ublai kenika kam perthai kini ki briu jong ublai kini ki briu perthai kemut ladangi trei ki kam ni ong kenika kam perthai ladangi trei petang kenika kam ka bangi don mentang ong ka kam go jong ublai utma jun uwan ba kata ka uwan na kata ka ong evangelical background Tabawan cini ruwan dah kata kajing sutu. Hendai apa pela bangi puli ke history dengan mission galong ba. Ke konteks nanti ke cakah ha ke ba utrai ke ba uya kendu. Kata ki realities ke ba uya kendu. Bun sien dai maki ke ba penkela. Ya ka rukom perkhat nanti ke warbiu ke jong Thomas Jones dan jong ki wei pat. Undai tang Thomas Jones. Idan CF Andrews. Wei no perlok bajantam jong kandhi, bajantam jong takur. But ubala hakmat akjanya ki lai luat chokari India. Udi ruwan komisioneri. Jika dia keju utama ju na ba uwan nang depan uwan ukendu igi beriu haka baka duk kerdu kaban. Kendu ia ka salang imlang salang ka baka kini ki ka bala ka kini ki advanced technology hak tu por kat kum tu por kamdan. Tu kendu ru ia ka society haka ba ka bala syak job thma bat ka ba not kebaca job thama politically but kebaha kalian ke ekonomi ru kisah oppress kadang ka economic exploitation kebashua ki doli kini kinong khayi khamtam na ki thanwa wat na ki lum ki badi kinong khayi laki lech pandua laki lech sentepu na yunu ki hat sepedia batsuwe laki lech khayinal laki lech khayi motion laki lech deso maki ki lech bet dalakamet ki hiar lech pandua kolonel staw yatu kumno ki wan hiar to kayo pandua kikit kisok kikit kanar kumno kasyun ka pendap ya ka than bengkol bro ka wei kadang kan economic independence mut kai ka bayo nong tu kiyok lut maki hnai hawa kawan per ki sensar do di om tam kadang kan political operations hnai kadang do economic exploitations kadang ka wei na economic exploitation ka long ba uni do li la kalong hari english la kalong colonialista ba ki wei pat ki ong em haka bedai bagan ki kai khamdam ka motion kadika treat ka ba haka do ka por ka ba hedu ba pendap motion ya ka bengkol ri chan bor ka wei ki ong phimla ban lek phila ban di hanga long middleman pala dangim ko ngu ya kata ki rule ki an ka ba ki bu kamut ka jing penstom kawan ya kini kinong kai ka sidon ka tangi briso ba ki rat do on ta tangi snong ba ki thang du kuman penstom ya ki khamtam do liu hari english hendai ka ba phla ka long ba hari English satu kapur ke ai ka baule ahmad ka an kalong lekal mo hari English ya ka tu baro tu ki jing khayi jung u begitu kendon ki baule kidai ki ba ulayo bat ulaya san ulayo ada permission ulayo ada jing tho ulayo ada jing sekolah bat ki iem ki jongi deni ki wahada dar kidon ki dokumen ki wahada dar ki san bat ndala complain cakut seorang 1851 JM Mills wan la itu kuat bagi complain ya kita jing leu English hendai dawat pai kedulir kidai ke bakini kirang bak nong yalam jeng kila adab dia nadu tu kapor la dia tat la kalong ya khendau ko sut la kalong ya khayi pateng la kalong ya bar khoi kila adab dia tat hau ni udo li tembul ada yang khmat an ujob himu thmajuan utip ya kata bat kita kijing dia jung tu kapor ke penolong ni
ban penya de ke su thu ya commission ban kata kalong develop kata ka bangi ong mentang ile haki mission juga balang nak pertengi ong ka holistic mission mut ka jing mission ka bempet datang ke mainstream hendak bempet the whole creation ya ke economy ya ke imlang salang ya ke environment but we ke bangi ki balang hini sengiru ngile tikani kalong ka challenge ke bom utamazun na le na dul ko por bat ka bangi ki balang ka pertengi dan kendit menda kalau kadang haka ya ka implication ka bakum ka balang hini si bementa pi kawai na ka paradox hari kasih centia ka de ndai kasih centia hills kami surang ban nagalan kidai kita ka baki ong gibri wal rangam pediang ki jela kristan kata ka babakala ndai ka baki ong balik kalong ba kala melong hang ni 70% plus di kristan kami suram kala mendai 90 plus nakalan kala mendai 90 plus pi ka balang kasan haga cu ka por ka balang kasan beraka cu ka por ka jing sniu kasan kala melong kaliang ka politik ka jing sniu kasan hagal yang kai peteng kadon ka corruption kadon ka scam kadon baraka imlang salang ka akor ka burom bar ka jing hiar kalong beriu ka pala kalong ka san ka balang ka san kat ka jing sniu balai kalong bunta kalau something wrong with the theology of mission kun ka balang ka address tangi kini ka balong order worldly ka balong syabah satai kat bayi kini ki jing sniu wat ki baka man la ka sengi ka imlang salang ya kita ngim address ka bami nang ta kalong ba ka balang lu kasan statistics kat bagi jing sniu ru kisan haka politik kasan haka sensyar kada kasan khayi pateng kasan kadon ka bamsap kadon kale klop kadon kale cubor kadon ka bam non sedong bar haka akor ka burom lu kasan tiladon ka ba ka ba kum ka balang ni ban yo na thomas juan kalong ba bangit reinvent ya kini theology of mission ka balang ka pej khnang ba haking tre mission jungi kada don ka ban kiu sya ka jing ba kan de ban long habaro haka jing im ka jong riu simet haka si mu ju haka met ju haka im lang sa lang barok ko we the story ong bubung mat ong long ni pai ka bentar mo tak bentar ka bede begini ka haka bede begini ki kot ki kot khasi mo to kum ka jai ben riu ki lanang kiu kerdan beper bat hendrai ke ka bang yo i ka long ba dapat ni kot khasi kidang duna ba kidang duna ba mo to nya talangi nuju tamat mizo ru ne lahi kerdan teologi dan kiladon kikot hakiktin ke jongki ba penkela tenrei dapat yang i cuba kum dah bede ka science lan ne bede ki ka ekonomi bede ka economics bede ka maths ki long kita kikot kidang duna tu ti long kai ka dago pelong ba umla ban le kata kan ne dan kan nrei kita kan la da kwa penerus pa ai itu mut lai don kam kan ni ban penkela kasih gitu kan kidau gelaban don bun terli ndai tang kawai ken sim nuksa haki post nem kbalalik no kiladon ki nong tho ki jongi ki bathoi ki god history wan rai ke history India hagak tin khasi adap tho kita god mentapat ki riustat jongi ki riustat jongi ki bahikai history hanehu ki badai ki scholar ki belapas na ki university ru but kidai ki breu ki balat bit pa ka history mdan ba tho kot khasi history balai ki nong hikai science haki college ki ba phero hane huru hanrai mdan ba tho kot science kalong ka jing lengo ka ba khrau kat bangin ang kiu haki jing start nang roi kini ki riu start haki subject ki ba phero la da fi ong ka arts ne ka commerce ne ka science ne mentala mi ski wa ki stream de hanrei mdan ki ban tho ngalaong ki tu ki snem ki bangadan don college ki para nong hikai po college na ki department ki ba pher ngong tho kot khasi ki subject ki jong phi hanrei mdan ba tho kapisa ki dan katulop ka ba he ki yo pin kali kong ailin kat no yo tulop menta ka UGC skill ka ba he
tên rây đơn bà thọ phi nhạc kren lấy bà hi kai hạ bộ nê hù cắt nô cắt tụ lọc cái trong kỳ đơn bà thọ bây political science dan ukasi jongi kan ne ki riustat political science kilami han rai dan ba tho got political science hadu menta kan e kadai ka jing bar ka dai ka jing long ka jongi nong ka jaj ban reu ngam ngai bagi kerdu kito ki nong tho kot ki barim ki men shua ki bapli ki dek saj pan pen mi ki kot kasi kacuk ke jong sos tham le ulai terwai for esop ka na koi ga ying sa koi ga ying dan ba thit tan rei menta kat ni ki rustat ngia don ban tho ikta ki wai ki kot hak subject ki ba per hak tin khasi ka jongi dan ba tho kadai ka jingli ka stom ban sem ki dau ki dau dan chuban kindia namar hakik I babu tharai indang don hakapur larung kalarung no ka translation kum ka honors paper ni babu ngishim ba ka translation ka dik badon kamba tela da pastor pipidon ngasutu pidon ka jing sukhia bale bangi kot khasingi duna bale ki we nga kan mau bangi dan school ngele to katan rai jing ken namar katan rai jing ken nga syam ba ngi tim ngi start jing ken hakat kopor bangi le katan rai jing ken ban yakin ki khun menta ki bale da jing ken pareng to tela penrung ya kan ka translation mo babu da ka we ka jingmut ka thong mo babu ba ngin pen klan ya ki we gi jing tho ban pen kala shakak tin la jong namar la pi ong ki mizo ka bun ka translation ka translation work babu dei apor la le ban pe ya ka library jong mizo ki klan yan tho dia kan dia ka translation ka dei ka ngala ban bu da ka ji terwa mo la ka long sha ka je sang samla sinot sami ne la ka long sha ka ji RTS bahkan dia ka translation ka dei ka ya ka ba kerki bagi ban le menta la da ngi ong bangin itu yang ngi ha ka kredit ka ba pra jong ka riti sin sha ka tien ru ngi don kam shibun ka translation but shisian la penlong yang ngi ya ka sem ngi la penlong ka sem National College ya ka translation and transition habangi syam pen ban baki nongi kai bot di ki le ka batam the language of flowers ya ki sentiu nambar ngi ki sentiu ngi dan halaki jong jingmut ngi ong tiu do mau lai phau na ar jingmut ngi ong ya ki u tiu mat yong ka badan la ka jong ka jingmut ban ra pi nambar kum kata dan kam ka jinga trilang la ngin menta ban chukun to kalong ka ba yang tole asyik ban le tante namar ngi wan hakani ka keng ka bangi ong ka translation tela da ngim shim la ka translation kam dei ka masuk ngi ken mau bangi le ka English model English translation ngi da kan mau is long don ne dei ngi da kan mau haduk menta balapen puli yang ngi shoban rung apo ka kamera kelas tinga tare don kam ban pen ki imru ya kitu kenapa ken long biang sa chisen pat ki mau mer bahasa sen pat ru bangin la ban ya kli babu ngila je kran babu ya kata na ka pos ka pon babu halor ki translation namar shisha ki don ki terms ki technical language kum ka physics ka ba man pen wan dei te la ngila don kam ken ba shi men shwa ki bon ki wi jai ben reu ba hi kai ki college mo ha ki school ru re mental ai kai da ki jong ngathai kam long ka ba namar kani ka pliang ja jong wi ti la ka pliang cha ka tien la jong ngathre da ngile ru da be tre lang ngin kham la ngalong kani ngang shuban rap ya ke ka bangilai kren bun sien babu halor ka phang jo ka translation dei ngatrwa ken kom I pastor blate ibla smart iba bit ma ban ya ka de ka ha ka area be intre ban kata ban ban kuma piki pastor rang baru ban yo iba mdei bangin pen sakut tang ha kisau kun ro ngin kham yo pen yar ro ya ka thap niang jongi ke ban perkat ya ka translation da kata kalat kalanti kamut ngila ban penrung haki school ro
Stop dia. Ngatai ketika way ka issue ka badon kam tam ha ka puat ka bang im ka age of globalization ka ba ki indigenous language tang ka ri ka jungi pi ki indigenous language ki minority language ki bala da compare ba ki way pat ki language jong ka perthai chu ma India compare bat ka kitin Hindi dan ka kitin Bengali ka way ka bang iduna ka market value si bat ka market value kadai kau ikat dau ba ka penyap iki minority language beros nang partai kini ke market value di page nak kata kata page warari India ki yap bunsin la ki tengku ha ka kai pateng kali wan bagi dominant languages bunsin ki syak kecit no pada pangiduna kini ka market value ki kebut teng kum ka hari wheels la tapi ong balai ba ka yap no la pen sungu thu ya ki ba ka ketin Welsh ka yai engkat ba jing sadien ba ka ketin English ka yai engkat ba ka progress bat kani kadai ka bala la ong la terwadi ya kila terwa bat kinong Welsh kila ngu terli ya kata bat ku makalong menta kat benang mi kisnem kalang nangrit kita ki bakren ya ketin Welsh menta bat kani kam dai tang ya Welsh kemut kini ki indigenous language baro ti ka ba ka banengkong ka bamut ka market kamtam kani ka age of globalization gidon ka big challenge nringa i ka bal dadon ka dau ba kabala ban penim ya ketin kasi ki institution ki academic institution kila ban le la jong benta hendai tang maki kan num im ketin kan dai tang academic exercise ka ketin Sanskrit kadon barok ki college barok ki university he India dai tang na kada ba kadon na ki university kamut ba ketin ga im ti hendai kawin na kada ba ka banga sutu ba kalong ka badong kam ngi kalong ba lahap ban penrum hapo jongi ke kasi makan don ke change of attitude hak bedai bat ka ketin lajong kani ka bangi ong ka ketin ka madatong kumnung isu thu ya kani ka ketin how to kadai tang ka means of communication ka bangi penekam ka tang bani communicate para beliau dan ni kani ka ketin kadai ka identity ka jongi ka pitip ya ka pidon ka identity balada pimtip ya ka pimdon shu ka identity kemudian ada kan ni ka syong tenrai haki kuma syong tenrai ho so tham la puli ka prefer syong so tham bun sien ki tho igini ki benta banga tho ini ka kot omba kan don ka school ka ban penekam ni kan nom penekam nga tho ini kot om ban don ka ki bathit ni ki bom dom thit ni nga tho ki ka long banga sain dur thmai ka identity jong jai ben riu ndai ka thoma chun u wat u homi waleng do u tho kita ban weng no ya kan ki jing sya ibeng ka identity issue tila da kini ki jai pen riu jongi nonduk ki hep ki barit ki yeng gomba i misila ong ha ki yeng ki jongi mi ki pa ki pen rungi kani ka ju su thu u jongi ka bamut ngayo nong ngam yo nong ni namar banga iet nga tho ka don yo num don yo ni namar banga iet tho mo ong bu su tham ka yo kam don ni bu su thu ba ki identity ki jong u tho ki tu ki no tho kot kasi bar khot ki tho wala da kam don ga yo pi la do nu chu tang ba umisu khamri umda dei babun pai babun pai tai kai ka badan umisu ka ching i la ka ketin bala ka ketin sun ka yap u yap banak ta ka umisu la dala khayu al ni lai pateng ha Amerika de uksiu ni Ukraine ka ketin misu patin pa ki Facebook page chong umisu ubakha Amerika ubakha England ubakha si Europe da ka ketin misu mahu ka ketin kaya dengkat bagai identity ni tentang hangi pat mentang ni juk ke bangi im kumbo ong imis mene ya ka ketin la penukam ka aja na kam aja la kam aja ngimle ya tapi na takada da burom ibu bu ba imis ngamtip ipostoi la meni gundu ha ka por bangi sedang ban puli college ha bangi le college da patam le cha da la poi cha ki diu ki popun ki perlok ni to ko por ki ong da umyo da ngamyo syu ki department bar khoj nan le kasino kata-kata justu boleh ngamlek dan ngayo perikasian ngalek perikasian dan ngayo economics ngalek economics dan ngayo English session ngalek dan verifikasi amyo syo so ang kata ai attitude ki ya la ka chong ketin da badang ta kata la kan ni attitude ngi la chong ketin ngi su thu ya ka ketin kum ga ai la ngi mla ban penrung ni kan ni hapo ka jai ben riu ka jong i ba ka dei bi ka identity kum ong manage khmat ba ba im ka ketin ka im ka jai ben riu am ka ba mut nginom la ban penrung ni kata ka jing i na kadang ngadon ka wat di ngam dei nang di ka field of literature ngam imja nang ni man bang atho la ngam atho da pareng persiang ban tho ra kasi
ya kenu ki jing thok ki bang thok ngathok ru dak kasi om namar ba haka academic career jonga ka tuga bang thok ketin kasi try kanum dan baliu yang ada dengan lecha mereka ong peng angin ki publication jonga ada kan kam yo nong dengan ong ki peng la publish ki hakini ki peer review journal hakata university hendeng ong kita ngabu no sakendong ban ngathok dak ketin ma jonga kam nong kolong ba ban im ban he ban yar ka ketin ba karung nga ba ba im ka ketin ka im ka jaj beliau kau diet ngasu ban ni kan emo anarnya keren sepangka jing roy jong ki kot isla jing thok kot ke jong ni kadai ke experience ke jonga menta life ho sau hus nem sebandap ka jing ka jing thok kot hakitu ki por ki bamenchua ngasion ni ki kot si hajar kopi kai haj bet kalaban simpor se saus nem sans nem mereka ya Henry menta ngamnut su pension watang sans pa kopi ru bat kai ka ba ngasem kalong away ya kumong mis ne haban lech sadu karam peying kalong weird pay ke jongi kata ka de kisya Henry kan ong pi away kawa lapen hierdor lapen tron ya ka jing I jela ka jong ka tin kade kine ki English medium school kata kade away but na lord jong kata pi ka English ka basan syari ka percaya baru away laju ong ka ba kade ka kilar language ka language penyap beriu penyap ikiwe kitin kadai insya Padahal kata kani kajuk ko menta kajuk jong ke teknologi iyo I kajing I kajong kini ki khun ki jong I ki samla ki jong I menta ya ka komputer nang ta poi sa ka mobile ka bang panon kam ngayo I kum ta halaying la jong nang ta television kini kinang pentroin ya kajing snow tenadi kajing snow bang ban puli kot kasih kijongi kidon kisamla kijongi mental lagi bokong kumno ngayo snow dala kijong skor ante abang asa kiong balai lit hit kot ke mobile kadai ke library ke mobile kadai ke library balai lit hit kot kat perkat kata ka attitude kala rung haki bad kumno ban saja kata ka attitude kumno ban pan khoi ya ka kadai ka ba nanti ba tam pecuat ba kani ka por ko mta bat yang ini kinong tho kam ai man si me hak jaka ban son sia jara sia kopi mentang ye son arspa kopi kot ki jong ta ka long ka jing siam ka jing long ka bang idan tai tingi se ka bagum ka tangin hap iban ya perkat kadai bandanแต่เขาไม่ได้ชิบุนมันเงินเดียกรันในกระโปรงกันทางยาจมองแล้วก็ลงกับพังปลาเป็นก็ดีแต่ลองกุมหากบกุมกันในกระสีกับบังอีกันมาโมเฮลนิวโทมัสโจนส์ลงอาชุกไอกับนักเรียนจงพีโมอีปานาลิสเป็นในกระโปรงพิลาบันไอชิกันเตียกันเตียนกันจะจึงกันตูแล้วในกระคูบอร์นักมตากินกีน้องสงับบารอกีบาลาบันเป็นเรื่องbahanในโปรแกรมเลยตัวsedang sana liang babu tu store tak sai tole se kalong ka rensan ka ba de ngan ong balada ki to ki missionary mo nadu Thomas Jones terter ki don ka jing I ka bakarpang ya ka tin ka jongi pat nda la poile ha ka por ka jong John Roberts
ula im hasora kumunong sora, bad ula kren ni ketin sora kumunong sora, bad mdei tangkata ya ketin kasih baru kawai laju ong yu John Roberts Baude master jong ketin kasih kabangadaan ban ong kalong na kabenta kipateng kiban sawan kini ki kun kiksiu ki jongi ba lada unong wei udon ya kajing i ya kaktin ki jongi kabakrao hadu kato kala deiru kapor yang i bangin kersutia mereka ni kajai ben riu ki jongi kam tami kini kipateng kiban wan bagi dei ban kam i chusu ya ka tin jongi mei pa ka modatong ka jongi ka nong mei nong pa ka jongi bat ladang ilala ban kersutia ikani ka jing i kini ki pateng ki ban sawant akarben ni ba ka tin ka jongi kanang roy kanang san irat bat ba ka tho ka tar ka jongi ru kanang roy let's say don kamru ban pensngo hagi skor jong giru start ki jongi ya ka jing don kam ka jongi teng teng ni don ki khamat ki ba pe henre ni long mat la hagi ki bia dei ba ka jai ben reu ni don ki skor ki ba pe ki ba yo sngo ba henre ni long kelut pat kata baro ka dei na ka jing long tenrai ki jongi na ka attitude ki jongi te kumba ongi pastor ngin hap ban kersutia kani ban penkela kani knang bagi pateng ki jongi kin la ban yo ya ka mensim ka jing i ka jing smutrai ka jing kit kli ya la ka jong ka jai ben riu haki pol ki ben swan Stoling bang ni ke channel ngakot ya baru ukun bayar jugari ukasi pena baru bangindon gani ke cingsu thu ka batmai ha ka bedai bala ka jong ka tin bat kata kalong bangin yo i bat bandan ke cingsu thu ka basai ba ka tin ka im ka jat ben riu ka im bat kum tang ngakot ya pi om tang ba pin ya kreb bakan im gani ka tin tu ya keren ya ka halarm pay habalej bawan hayeng asem compare hagi school ayu pipuli kala amlong ka English medium kala amlong ka Khasi medium ban ngakot ru ya pi ki kemi ki pa ki bahe ki basan bapin nom yak khap map ya la ka pla ni ban long la kloi ban thiet ya kini ki kot Khasi ya ka bang nong tho jongi ki tho om bangin thiet ya ki tangkum ki kot school saya bangin thiet ikni kot Khasi bangin puli ya ki nang bakan long do long senam bat ka ching khot ru ya pi ki banang ya bastat ki nong ikai ki school ki college ki university wan ngi su thu bawat la kam don ka market baliu ka bayar ri ai bagani ka ching iet kan pen bor ya pi ba pin tho ya ki kot halaka subject ka ba pi kai khnang ba ka tien jongi kanang riu spa bat ka perthei ba ka pech kan burom yangi habaki pech yak jing riu spa ka tien ha ka tho ka tar kabayar ka chongka kublai sipun Kerensan ka babiang por mangan ong kenriam upenar ubhoi uwar udai upat Khasi bayar ha udkhot ulam jau jong ka tien ba manga mapi ngin pen long do long snam da ka bangin i ya ka ngin buram ya ka ngin sedang na larempe ngin sedang na ladia ha ka ya ka yang ha ka perkhat ka perdany ka ba Khasi upenon kam ya ka ktien ka ba ai ba ka ktien ka ba ngingi kren ka numpia ya ka jat ben riu jongi ba da bangi don hangi ya ka identity ka ktien kan te song ya ka jat ben riu te ba ka te song ya ka jat ben riu ngan ong sa senpat ka kentien ka ba yar jimut ka ba ong kublai kamut ublai unang kerku ya pi baro kublai shibun
to kublai sibu nam ta jong phi baro ki blai sim ta leng ba ne kapor ti hakani kapor choi bungin yo ka ban penkut no ini ke program ru nga sukwa ka ban youtube ipi ba kadon ka wi ka clip ya ka jingkran ka jong andrew me bolong u kun ksio jong u Thomas Jones pada hukum kini ka sin ka menta jong phi ki perlok projor ki bapek ini program ngan sobha ka ban pen e ya ka clip kini ka por. Well, it's an absolute pleasure to send my greetings to you on Thomas Jones Day 2020. It's now 179 years since that day on the 22nd of June in 1841 that Thomas Jones and his wife Anne reached Sora to commence their missionary work. It's about 20 years ago, in fact, since I started research on my book about Thomas Jones, who was my maternal great-great-grandfather. A journey that's taken me across the globe in search of the deeper meanings of his legacy, and of course to the beloved Khasi Hills themselves, which to me are a cherished and very precious part of my family connection and history. As a historian, I've followed his traces around the place to a farmhouse in Wales where he was born, a chapel where he prayed, a mill house where he worked, a graveside that was lost and then found again, and in all those respects he's been somewhat elusive, and I found that he means very different things to different people at different times. Jones was certainly a product of his time, but in the few words he actually wrote himself that have come down to us, we see him as a champion not only of the poor and the oppressed, but of action, of empathy, and most of all, I think, a champion of truth itself. Don't be afraid, he wrote. Truth will always gain the day. Go as you are and do what you can. I shall never shrink from the consequences of my own actions. The welfare of the Khasis, he wrote, is inseparable from mine. And if I kept silent, I would be a partaker of the sins of their oppressors. Powerful words, I think, for us to recall. So on Thomas Jones Day, I think we can examine ourselves against these precepts and try to more perfectly live up to them as universal truths. Just as Jones did in his fight against the corruption and the oppression of the British in the hills, so in these particularly challenging times, we must think of the relevance of his social mission to present-day issues of education and tolerance, what compassion he might have had for the insecurities of the underprivileged, for those struggling with issues of identity and self-determination, for anyone, in fact, subjected to the excesses of institutional power. This, particularly in these times, to me, is the true Khassian legacy of Thomas Jones. God bless you all. Sajisian part asyai kapan penwai no ya kan program nga penpau ke songo nakamta u moderator jong ke KCP Assembly Reverend JS Lingdo will I to greetings ki samla ki will I to jingruai kerpang ke jongki bene iba shan bagi perlok kumjur ki samla na kabalang perserian long thamai ki ban sa ai ke jingruai haswa ban penwai ke program kham tamru bat kerpang ru nakamta gitu ki rangba i Bobu SS Majau, i Pastor Reverend Dr. BL Nongbri, pada Kong Island ti, lingba gitu kecingnya pli jingmot ke bangio discussion menne kapor. Sajisian part, lingba juga ne kapor ngadon ni kapan kentu ya pi ki perlok ki perjor ki bas ngap lingba kene ki bapej kene ke program. Ba kumba gitu ki nongkuran menne, ki la ai ke kentu ke jongki. Ba what ki missionary ki bawan nasabar ki eet ki burom ya ketien khasi ke jongi kalong namar kataru nakamta jongi baro bangiru ngin eet ya ketien khasi la jong baganang kieu rasong nagawi kapor syakwi kapor tengen kapor hachwa bangin penwai no kerpat ya ki samla jong ka balang nong thamai ken ai ki jirwai kerpang ke jongki ba den kata
I Reverend Jesing do belong moderator in agi jingduai lengkot padun pelait ru daga jengkerku penuai. Ini pendam hagi jing duai. Au blei berkupa jung ibab neng. Iwan Ahmad jong me ko por. Bat akanika program ke bekerpang. Bankan mau I jau syakri jong me. Reverend Thomas Jones. Ubala phai la ka jong jing im. Bonwan ai ka jing sha jong ka gospel. Hakanika ri ka jong I. Iduai atrai misnai ban kerku yengi. Ba kum ka balang. Inang la ya ka ban san ban roy. Hakiliang barok. Ban syakri ban pendon burom ya me bat ban pla. Ya ku kubor jong ka jing pen im ka jong me. Kerku atrai. Yaki para banget barok. Hari kasih bat jantia. Pedenggan ni por ka ba ka bangingi kendu melong tang mamehi ubala banyarap ban pensat bor yangi yuei pe yuei isneru atraya ka ban kerku yang ka program bala penbet hakane ka jingkan mau burom ya ka jingwan ka jong Reverend Thomas Jones ngi IT ya ki AA barok haki ksangti kebadon bor ki jong me to priang atorai ni ki jing duai ki jongi namar ba kini barok nginguk idam ngi pan haka kerta nga jong Jesus Christ unong pen im jongi nadu mentaru berseduki bom jukut amen tengin penuai wai no to da aru ba jing IA Jesus Christ bu trai ka jing it ka jong play bu pa lemru ba Jesus lok ba thiang men sim ba ko ken long lam ken lorang kat bat ngi barok nadu mentaru berseduki bom jukut amen.